ko himmen ko parabayid how try Jisu Christ mendagasngi haki jimpule ngiyos ngau ba kumno kabor Jisu katre kamaga jingim dadangis ngabha naga shiti jung Paulus Bakhuid shaki Rom ngiyos ngau ba udang yai beteng ia ka jingi kai halor ka jingim mensiam baduong umensiam upeniap yaki kam jongkado umensiam Bakhuid upeniap yaki kam jongkado Light no mensiam Bakhuid ngim laban peniap yaki kam jongkado don bun jait ki jingsniew hapo jongi lesengi dang ngilong ki bru ba yale da ka bor la jong klam da kongu ya mensiam Bakhuid lesengi don jimmerlin basiniu lesengi don ka jinglong kaba mia hap shisha lese ha ka kran ka kana jongi ha ka jimpenia de jongi bat ki bru lese ha ka jimu jimbarka jongi ngilaban don bun jait ki jingsniew kabangi sauto kam ya hapshu kam ya deshu bat ka jingim kristan jongi Lese ngidang duai men gapor. Lese ka jimpakala jongi kalong. Ngimpat aiti ya kane ka jinglong jongi. Siya ka jimpenyay jong mensiam Bakhuid. Tango mensiam Bakhuid ulaban pindu nangi kini ki jinglong basiniyo. Ladangi tray shitam katno ro. Light no kabor jong mensiam Bakhuid. Ngimla banjob halor ki jingtolot jong kado jongi. Lese kalaban lang jingdom ka jimbitar. Ne ka jimbishni akiway ne ka jingsniew ne jimbamla ban yade bat kiway jimbamla ban map don bun jait ki jinglong rengkat bat ki jimmerlin basiniw ka baharukam ka babit ya ka jingim jongi ni haben it ya kita kieke baro shaka jimpenya bastard jong mensiam Bakhuid na martang mensiam Bakhuid Ulaban yo ya kadau tenrai jongga jinglong kabangidon menda. Te umensiam Bakhuid ulaban yarap yangi banrat dingkong ya kadau tenrai jongga jimpang ke jingshitom ke jimlin basuni haga jingim chongi. De naga kadau habangi peit ya kane ka kende kabapang kat prasnem habau Jisu peit ya ka Ulayo yaki daw tenrai jangga jimpang jangga. Kalak kador ringkudum. Habaki doktor ki paid ki yo pat kilaban batay lese la bakalatit kumbangi yusngo ne la kenshing le omla lese ki omla manlong na marla kaya ka kumne. Pat ki doktor ki don tangga jingtip kat kum ka jingtip kabakiyo na kanega partay. Henry haba Jisu peit, Jisu shim la peit kumba peit eki doktor jongane ka parte. Henry Jisu la peit hapo ke jinyalam jong mensiam Bakhuid, badu mensiam Bakhuid ula itu ya Jisu Balei kane ka kende kapang. But ngi pahat ngi yo tangi dakishi. Henry Jisu hapo ke jinyalam jong mensiam Bakhuid Ulayo yaki daw tenrai jangga jimpang. Badu Jisu ong ke daw tenrai jangga jimpang jong kane ka jimpang jong kane ka kende kalong bau shong uksui. Bun sin haka jingim jongiro ngidon bun gi jing tolot. Tenteng kadai na marba ubammen utre haka jing tolot jongi. Lese ngi tre shitam ngi duwai Kalem be ya ubamen. Kalem kentait ya ki kam jong ubamen. Lesengi dang duai. Lesengi don hapo jongi ka jingkwa. Ban im kumne. Lese shalindet part ngidon ka jingsniew tanat. Ban im hakapop. Ne ban im haka jingsniew bha jong parte. Mano ba perlong yang ngi ban sautanat ya kata ka jinglong. Bade ubamen haka do jongi. Bada umensiam Bakhuid, sisin Sdang bantre, un peniap no iki kam jong kadok kabamul, un peniap ya uksuid, un laitluid yang ina uksuid, bada un pendu no ya jingsniew jong uksuid, hapo jongi tengin long ki laitluid, kumpa kane ka kende ka laitluid naga jimpang kabakat prasnen. But kibriyo jangane ka parte, kibriyo ki bajingay na umensiam Bakhuid, kim laban sauto lano lanoro yakum gane ka jinglaw.
Namar ki bruyu jangane ka parte ki imtang daka bor penya janga jingsta janga parte kumbanga ong ki doctor. Nagata ka daw ngi ong haba ublay utray kam haga jingim jangi haba ublay uvengno iga jing talot jangi kakalalang kampala namar balei kabor janga parte omdon bor halor kum kita ki jinglo. Let's say kalaban long kano ka jai jimpang ka parte ka persyang si persyang ban laitluid baro ka buit janga parte kala tre henre klam seizo haba ka bor janga parte klam seizo ka bor janga men siem Bakhuid ka seizo ha halor kum gini ki jinglong hangda ngi ong hoid kade ka kampala kawan da ka bor janga ble da ka bor janga men siem Bakhuid bad haba jia kumne kibruyu kibampat yim ha ka jingim men siem ne kibampat don hapo ka jingelam jong men siem Bakhuid kila kinyum kumpa ngiyosngo na ka gospel Balei mekwa bantre omde u Jisu la tre henre u men siem Bakhuid u la tre hamalla ke jing duwai jongi hamalla ke jimmane jongi u men siem Bakhuid u tre hapo jongi ngi sha ya u men siem Bakhuid ban tre hapo jongi men siem Bakhuid utray barabor. Men siem Bakhuid utray barabor. Henry kini gibri kim solto. Kipeit tang ubru batre. Kimpat nang ban peit ne kimpat don bor ban yoyi men siem Bakhuid utray hapo jongu Jisu. Kane kadege jimpakala jong bun gibru kiba ong hana ki ngeit hau balei. Kim ju yo men siem Bakhuid kim ju tre badu men siem Bakhuid kim ju kongo ya men siem Bakhuid pinban ki pois ke jim bisni ke jing tarais new but ke jing kenos new ye ki ve badu Jisu kod u veringi ve pai ve minda kasngi bandup job hangalor baro ki jing talot ngide ban long ki kun jong men siem Bakhuid ki ba kod aba kopa man ka kelemat kumba u Paulus bakuduong Sisin pangilong kikun basya yalam daw men siem Bakhuid kasuk iyangi banyajan badu balei kasuk yangi banyajan badu Jisu kasuk yangi ban duwai kasuk yangi ban ino yakie baro kabasini hapo jongi henre ladangim tre ban sya yalam daw men siem Bakhuid ka yangi ban duwai ka yangi ban laitluid ka yangi ban kalaka bamod namar ngim sngo mentoy ban im hakata ka jinglong kabaka beneng katarwa pagin duwai hagane ki Ïukharist Bakhuid babaro mangi ngilong ki kun ba syayalam da men siem Bakhuid ban penyapno yaki kam janga do hapo jongi saudong jongi bangin nang kindiu ya men siem Bakhuid bangin nang kindiu ya ka sur jongu Jisu hapo jongi ngin yasrim badu Jisu haki kam baro kabangile Jisu beid karku kardo yangi pensle yangi melong ublay ba shisha jangi batre hapo jangi daw men siem Bakhuid penyap no ko Jisu ya baro ki daw janga pop baro ki daw janga jimpang jing shitam penyap ya ki kam janga do hapo jangi kenamba ngilong ki kun ba janai jame en yaro ya utrai Jisu Christ